Kajing pulih nagi kam jingki apostol kalenong bakat nyew kadekot kat san arpu ar kalenong bakat pra kadekot keba nengkong. Kibriu kibalalait on yo Paulus kilalait lang bat u shadu Athens. Benda giliyo jing patha na u na kabanjaw Silas bat u Timotheus bakin wan kloy kat bala sya u. Kilalait no. Kom jaw Paulus da kabayang hapadeng ka Areopagus ula ong gorang ba Athens ngayo i bapilong kibasyong shin niam shibun namar haba ngaya sharom shaneng bat ngapet iki jaka mane blay jung pi ngalalap ru yak duan hakabala tho how blay yaw bomla ban itu di yaw taw ba pi mane kum bomla ban itu yaw ta ken ngapen bana hapi blay bala thaw yak perthai bat ki bodon haka bolong utrai jong kabeneng bat ka kendel syong hagi yang blay bala thaw du briu lemne la syakriya u deki kti gibriu telah kempa u kerdo ai naba mauhi u ai habaro gibriu ya kejing bat kamensim bat ya ki bat na we briu la thaw ya ki jai benriu baro bikin syong habaro kasla perthai banda lamang iki ayom batikna bat ya kiput jong kijaka hai kibakin syong kide banwat yo blay da kajing kermen bakin tare shu bat kin syam yo dan ban jengai no nangi namar hau ngiem bat ngikhi bat ngilong kumbadon na kimelung jong pi kibaong namar ngilong shisha ki khun jong u kumta habang ngilong ki khun jong u blay ngem dai bantarai bo blay ulong kum kaksiar ne karupa ne umau bala penuan dor da kajing tebet bat kajing mudur ubriu ya kajuk jong kajing bomteb ublay syam da parwa handrai menta u hukum iki briu baro keleng sodong man kala ke bomot namar ulada bu kasngi ha ka ba un sabisyar ya kaperthai da ka hok da ubriu balajit bat ya kane ula aga sabot hakibriu baro da ka bapen mi ipat ya u na kajing yam haba kilo esngau syapang kajing mi ipat jigi bayap ladon gibalar ki ban handrai ki ipat kilo ong ngen sesngam yang ya pi syapang kani bat kom jaw Paulus lami no na pedeng jengki Henry ladon gibriu kibalaya so bat u bat kilangej ha pedeng kini ladon u Dionysius udkhot ka Areopagus bat ki kawei kabriu kabakerteng ka Damaris bat sakiwei kiweje hadien kaniu lami na Athens bat ulalej sa Corinth kaktian jang utrai kasam ka basispa sa bupra kabneng mat kaparthai kitab da kaburom jumi tuyaro utrai ni kibneng tuyaro u hakijaka bahajrom tuyaro u ko ngel jong ubaro tuyaro u ko pa jong ubaro kabneng bat kaparthai kitab da kaburom jumi kisim kaparthai bat kipai benriu baro kibakraw batri bat kinong sansyar kaparthai ki samla shanrang bat samla kanthai kumju ki temen bat ki khana baro kabeneng bat kaparthai kidap da kaburom jongmi tu kiniro ika kerteng utrai namar tang ya ka kerteng jung u la kantiu nam kaburom jung u kapalat ya kabeneng bat ka khendo kabeneng bat kaparthai kidap da kaburom jongmi upan krawi kabor ki pa jong u ulong ka jingero jong ki runge jong u baro ka jingero jong ki khon u Israel jong ki pa ye ki ba u ya jan ka beneng bat ka parthai kitab da kaburom jong mi ka jing pulena gospel ba khot kat ko mu yones ka lenong ka bakhat riu ka khot ka bakhat ar du bakhat san jisu la ong halagi snran ngarang don shibon ki bania tho happy Henry phimla ban su tho ye ki manta endowment sem ka jing shisha on wan un se la me phi sha ka jing shisha baro naba enam kren naladihi Henry kat ya ka baw yo sngew on kren but on ye tho api ya ki ban sawan un pendan burom yanga naba on shim naka jonga but on ye tho ya ka happy
baro kat kebau kepau don kalong kajonga. Na kani kadau ngalaong ba un syum na kajonga bat un ithu yaka happy. Ka gospel jong utrai.